Humlay subun pulok bi kibju kersan yang anak kapor sekapor bat kumju epi pai ba kumju pai video jonga po jonga nek adventure blog 10 te pai ba bi menta hagan nek video ngakwa ban keren ban pen pau chupi yang jonga sur halor kane ka phang ka bang akwa ban keren menta ka long halor kane ka jing jle jing bun pelat kini ki nong yo pang bampong pang kansar hakane ke jela ke bi jongi te bat balai ba hadu mentaru ki doktor ki jenjar ban sumar kane ke jingpang bat ki start ki nang kimlap ya kada wai ke ba la ban pentikna ban yo ke jingkoi ki ke bopura kumbalong lem kiwe ke jingpang ki ba lada jur lada ma kanu kunur andre tang sipor harpor ki layo ya kada wai ke ban penkoi ya ki te pai ba bi halor kane akwa ban penpau yang jong sur ba ngahing la suthu ya kada ke jingpang balai ba kabun kana ne balai ba umla penkoi ya ka bat balai ba kana ke jingpang kayo karung buat ya kita ki brew ki ba pomtip bomle ya kita ki jingle ki ba la ban penyo ya kada ke jingpang namar ba bor hi ki doktor ki juong ba ki ba bun ki biyo ya kada ke jingpang kansar ke jingpang bampong kade leng ba ke jingle ke jongki ke jing dikiat pelat ke jing bam kwai pelat ke jing bam duma di duma ke penlong ba kinyo ya kada ke jingpang nrai kat kum ke jing i ke jing pej ke jong apan ngai i ba bun wat ki khna ru wat ki kanthai wat ki senrang ki ba bom di kiat ki bom di duma ki bom bam duma ki bom bam kwai de ki yo ke jing pang te kadau hi kalong ba kat kum ke jing sthu jonga kalong ba kane ke jing pang kam dai e tang na kita ki duma ki biri ki secret nrai kadai na mar ba ngile hi ngi ki khun ben reu ngile hi khamtam hagre ki jela jungi khamtam gane gri khasi jungi ka baong kari tip lip di kari tip brew tip lay ka ba khaman swahi duna bha kini ki jingpang bat kam bon re kum ba bon menta ho jegane ki jingpang sigu ki jela ka bon bha bat haba pej lay kat kum ki khana summary daki 4 million ki biyo pang kansar hapo gane ka rebi ki jongi po garin dia re hapo jela jungi hi dang manno kaba ki stat bha gane ki jingpang te phitip pej ba bi balai ki stat gane jingpang kade na gane ka daw kaba ngile hi nakata ka daw kasajelai gane ke jingpang mar kane ke jingpang hi haki khasi hi haki khasi ki juong ba dai ke jingpang bampong bat ya kane ke jingpang ham haki por mswa ki sayo tang kita ki ba ki brew ki ba ngila banong ki le bakla ki keren bakla te ki pensosi yano reno te ba haba kita ki ba ki pensosi ki pangnut ki ut ki nam te kata ke jingpang kayo bandrung kayo ban kata ki kita ki ba bakla ki belai bakla ndrai haba pej mentapat habu i mentapat omdai shu ba tanggi belai bakla ki dio agre ki jingpang wat ki bom tibi e wat ki bom banai e wat ki khulung khana gi yo agre jingpang te anga ngasngo ba gane ki jingpang lalap ya ka daw tan rai jungka namar ba ka jingkarsan jungi ya kita ki brew ki ba la lei ha kata ka kardan ban long ginong pai ginong khmi yangi kirit kiria kiriu pai ba ndre kile e gro kam ka ba pensosi ya ki pai ba ka pensosi ya ki berit ki beria te haba ki berit ki beria ki sosi pade don teng teng ba ka lei kata ka jingpang ka lei kata ya kita hi ginong le don pade ba ka lei sha kita ginong kersan
kinong Kristian ka bumun kita ki riu pa iba ki bad namar ba ki ik palat ki sngo ik palat ya kita ki briu ki bale don bor ki bale bomman wat hap deng balalap ye jing sisa ki wat hap deng boy I balap ye jing le bomman jokin re ki penkesan bai ki ro bai ye ki kata ki jing u jing berit beriapat kalai syaki khon ki ti ki jongki kalai syakita ki nong Kristian ki jongki namar bagane ki jing pang hi berbor kalong kata ki jing pang ka bak ong ka bampong ka ba tang na ki jing bakla ki jing ikasi tang ki jing bakla tang da ki jing le bakla hi kapan long banyo kata banyo ma de kata ki jing pang te na kata ka daw pai babi berbor balai ba jenjar banyo adawai ban la pen ko ki jing pang bat kham tam ki beduk ki besuk le wat mut ban la ban sumar ni jing pang namar wat ki bedon spa wat ki beru sparu ki shem jenjar ha banyo koi te ban light na gine ki jing nga kan tu ya ki pai ba kham tam ki ba rit ki beria ki beduk ki besuk ban light na gine jing pang kiar na ka ba penkesan jubor la ne Kristian jubor ya kita ki brew ki ba le bakla ki ba le ya gno pensosi ya bubun balang kiar na kita tengah ngai skem bagane ki jing pang kanam yo ro ban wan ang kata ipi nrei ladangi Kristian pan kalong kumbangi menjur lang ya ki jing le besniu ki jong kita te namar ba kitai ki long ki brew ki ba long no ki ba la yo e ki jing mam leng ba ki jing Kristian ki jong phi jika ba kan lei kata ki jing pang bampong siki kan wan no siki khun ki ti siki ba jing ba sem jongi ki ba Kristian ki kita ki bele boman tenga ngai skam ba ki pai ba hi kin dan lem kata ke jing snow tiru kin menjur thrai ya kane jing snow ko jonga marba lada phi menjuru kinam la ahire ban yo e jubab ke ba biang halor jong ne jing pang bampong jing pang kansar sumudur mapi ladam dei na kata ke ka jing pang ke ba lengba ke jing bakalahi balai ba ki bom di duma ki bom di kiaru ki opang yang jing pang balai habaya kidok ki bom nang bestad hi ki ong ba ki beyo yang jing pang dei ki badi kiat ki ba di duma ki ba bam kwai bun ki bale e no ki jingle ki ba pentronya ki mir ki jongki ki ba pentlot ya ga bor i jongki dan rei kum no pat kalai ta e ki bom ti bi ero wat ye ki khanaru wat ye ki bom jumlen ban le kum tar bale ka kata de na marba ne ka jing pang hi kumba ong ku ki khasin nai ka bampong onum don dawai onum don doktor balam pen ko jika but ya kata ka jing pang ka bala se de da ka jing sna na kita ki we ki na kita ki ba lagi kiat lagi duma dang la hi ban pen ko re sin ba na ki jing le hi lada om pan map lada om sngotu ya ka jing bakala de lada om kala ka bomut mla pan ko ibangat na duma na ka kiat se ki dang la hi ban yo jing ko re ka bampong hi wan leng ba ka jing le hi ka jenjar plat na ta ka daw tong in ya perkhat in ya kala bomut ya gano ka jing sneu ya gino ka bele sneu ya gino ka bele boman nginom de ban Kristian barla dadam ki bahing bahasem ki Kristian ya kita ki brew ki bangi nge ki babun hi lalap ba ki de ki brew ki ba leben ki ba pensosi ya berit beri ki beduk besuk
kideban kentulam yaki wat ju kershan namar lada kershan yaki hajika bagajing jing nam jong berit beria kan lej sekitai ki bale ya kamuman kan lej kala pada sigi bahing wasem ki khon kite te pai babi na next kam ba leng ba gine ki jing snow ki jonga leng ba gine ki jing pen pau jonga yel jong sur ki ba rit ke beria tam ki bom don spa don pho ban sumare gine je jing pang ban le wa doktor ban kham penne e jing im jong ki te kala tangane ko jing long ka ba habam swaban kershan swam pen kesan e kita gibriu ki babun ki susi wat ya ganong rim hadu pe pinda shai ba hadu pe pila ikana ba kadai tang jing kenno sneu kadai tang jing pharet yaki te sakershan ha kata kapor rekat bom patip ba ba samjar ba kiar na ba aya kenno kala yaki deki ba chaban ben sabjar nai komen e nai karne e bat barabor hi kene ke jing pangam pai ba bi kadai lengba ke jing le hi ke jongi ba ngijit ya kita kibriu kiba kolar yang i ban train nak bentajungi ban penbahan nak bentajungi ban kershan yang i rei anda hawa kiladon nak kabor kiban ben yang i tenda hawa kilaban ben yang i kidon kiba lap ik tang jing ban ben joki ki ut kinam rei don par ki kato kane kiba nag jing i ki jongki nag jing yo mentoy jongki naki nakite ki balek boman ki kershan ki pen kesan ki nakata kadau kane ke jingpang hajika baka jing u jing nam jong kita bisa ban ben kan lej segitu ki balek dan bor kan wan kala segi bom tibi e bom banai segi riu pai bahi kan wan phai kala pat te nakata kadau togin ya le nang ne sikmat ban kershan ya kiba yeng ha jing sisa bat ngin penrem ya kita kiba le bakla wala dade semono monoru wadodo he kerdan udan ha kono kerdan ru ngin penrem be nang bagane ga jingpang kan miyo wan ban haki rit kiri haki riu pai ba daga bangin keren ben daga bangin penrem ya ki ta ginong le kane ke jingpang kan lej sikita hi bele bomman parobi tangkum nei ngan pun no ini video ngin sekendo pan phi ha ko video blai sibon ko blai si jarngo